Ka step ka basuk bat ka bakamen ya pilang baru. Sa sisin hi ai ngu e yuble ba ula dorang ka lembat ngi. Ba kum juru ba ula ai yang ya ka negas ngi ka batamai bat kam tam ya ka nega por bangin yo ban ya selok bat u leng ba jong ka negas step. Bat nga ai kuble ya pi baro ki ba pet ya ka nega good news tv ba wan lam shapi leng ba ka nega program wan ban mane bat ai kuble ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai bat undong pen im jongi u Jesus Christ. Leng ba jong ka nega step ka khubor ka ba ngawalam bangin ya selok lang ka long bala pensyong nong rim na ka shiti ka ba ningkong u Paul u apostol sya u Timothy ka lenong ka basaw ka dekhot ka ba hinyo hadu bapra. Ki kentin badon haka ki om kumne. Henry kentat ye kita ki puris kam kai bathala bat babi. Bat to men penbelian yalade sya ka jingru blay. Namar ka jing penbelian ya kamet ka mentoy tang kendiat. Henry kata ka jingru blay ka penmentoy sya ki aka baro. Naba ka don ka jingkular ya ka jingim ka bamenta bat ya kata ka ban sawan. Bat kapang pening ka bangabu kadai. Penbelian yalade ban im ka jingim ka ba rublay. Ha ka juk menta ka jingim jongi ka dap da ki rukom hikai ki bapher ki briu ki hikai ya ka met ka phat na ka benta ka kot ka khia ki nong ya le kai ki hikai na ka benta ka jingjo ki khna pule ki hikai ya ki jingmo jing perkhat na ka benta ki exam ki jungki bat ki nong tre ki hikai na ka benta ka jingyat shaprang hakaka haka ek ka benta jong ka jingim ka jing pen sngau ka long ba ka jing pen bet bat ka jing hikai ka long ka badon ka Henry hapdeng kine ki ek baro u apostol Paul u pen ken mau yangi sya ka jing hikai ka ba kham jeliu bat ka ba ne shirta ka jing hikai ha ka jing long babha ka ne kam dei ka dur ka ba nashabar ne ka jing job ka ba shipo Henry syapang ka jing pen wandur ya ka jing im ka ba pen pau ya ublei haki benta baro. Kane ka shiti ka banung kong u Timothy la tho hi da upo sya u Timothy. U kena aba ula hikai u badang long nong yalam ha ka balang ha Ephesus. Ka balang kalamar ye ki jing kulmar. Ki jing hikai babakla. Bat ki jing pen shoy ki bapen ken ria ya ki riunget na ka jing shisha jong ka gospel. Ha kane ka jing long jing man. U por u ai ka jing kershan ya u Timothy. Ba unne ha ki jinget pat ban yalam ya ki brio sha ka jing pen thamai ya ka jing im ha ublei. Ha kane ka shiti u Paul u pen iru ya ka jing ya pher hapdeng ki jing tho klem nong rim bat ka jing hikai met bat ka jing long babha ka bashisha. Upen kan mau ba ka jing hikai met ka don khendet ka jing yo nong. Henry ka jing long babha ka don ka jing mut ka banne jing nong. Tunginya pet yikini ki jing mut ki badon hakani ka dekat. Upor usdang da ka hukum ka baklan bah. Ubaong penmelen yalade syaka jinglong babha ne syaka jinglong rublay. Ka kentin penmelen kamut ka jing penbet ka jing persyang ka jing le bat ka jing treshitom ka baman kasni. Ka jinglong babha kamwan hi dalade kam dei ka ek ka bangi yo klem da persyang. Henry kalong ka jingat lenti ka bangi dei bansan haka. Kum unong yale kai umla banlong ubaklan hakashisni kum taru urunget umla banlong ubajanai klem ka jing persyang ka baman kasni ka jinglong babha kamut ka jing penwandur ya ki jing perkhat ki kam ki jinglong bat ki jing thrang jongi katkum ka jinglong ublei upor upanya peru ka jing hikai met kal don khendiat ka jing yo nong kentat ya kane ka jing hikai met ndai ubu ya ka haka jaka ka badai nei ka jing ko jing khya ka met ka ai jing yo nong haka jing im ndai kam la pat ban yalam yangi shalandet ka jing im ka bak bun nangi kibriu ni pelut por haka durmet ka jing job haka kam ne ka buram briu ndai ki ne ki long ki batang shipor hadin kata u po luong ka jinglong babha kalong ka bakordor ha baro ki benta
hang ni kalong kata ka khubor ne ka pedeng jong gani ka jinglong ka bah kam de ka barit ne ka batang ka we ka benta jong ka jingim hanre ka kta ya baro ki jing perkhat ki jing dei ki jingrai ki ktien bat ki jing temu jong ka jingim uporu ong ba ka jinglong ba bha bat penbelian nyala de ban imru blei ka don ka jingkular na ka benta ka jingim ka bamenta bat ka jingim ka ban sawan kane kamut ba ka jingim ba ai ti lut shau blei kam dei tang na ka benta ka beneng hadin henrei ka deiru na ka benta ka jingim ka bamenta ka wanra ya ka jingsuk ha ka jingjenjar ka bor ha ka jingduna ka jingstart ha ki jingrai bat ka jingkermen ha ki jingjenjar kane ka benta ka kring yangi ban bishar ya ka ka bangi shisha ngi hikai la de na ka benta ka jingim bon nangi ki breu ngi hikai na ka benta ki jing thang shipon ka jingjob ka burom ka jingsuk bat ki jingsu ba Henry upor ukot yangi ban penlut ha ka ka bande juno ka jingim ka bala penwandur da ublei ka jing hikai ban im rublei ka mut ki jingjit ba man kasni ka long ha ka jing duai haba om don uba pej ha ka jing pule ya ka ktien ublei haba om don uba ai jingero ha ka jing map haba ka long ka ba bat ha ka jing ko ngu haba ka long ka ba shito kam dei shapang ka jing janai handrei shapang ka jing yat be sha ublei tungin kenli yala de shimet ki ki jing hikai ki ba penwandur ya ka jing em jongi menta hatu ki penwandur tang ya kamet bat ka jing trang ne ki penwandur ru ya ka mensin ku ki parlo ki ba kane ka shithi sha utimoti kala nong ka basaw ka dekat bahnyo bat bapra ka penken mau yang iba ka jing em kam dei tang shapang ka jing job ka ba shabar Henry shapang ka jing pen tamai ka ba shapo baro ki hakane ka perthei ken sakut no Henry ka jing long bariu blei kan ne juno kumda ka khubor ka khotlang yangi baro ki basngap yakane om dei ban pelut ya ka jingim haki ki bomne henre ban pelut ne IT haka ka bane shirta tungin jet man kasngi ban hikaya de ban ka jingim ka baru blei om tang na ka banta ka jing job hakane ka perthei henre na ka banta ka jinglong basisha hakmat ublei naba hakabakut ka jing em ka bakrau tam kam dei ka jing em ka ba job kat kum ka prathei handai ka jing em ka bala IT lot sha ublei to ublei un kerkhu ya phi baro ki basngap ya kana khubor ublei na ka banta ka buram jung tungen dwai sa shisin ni aingu ya me kan ra di ka jing dora kalang ka joming ko pa lang ba ju kana ka pon ka khuboy ka bala pen sngo la baju ni ka por ka de ka jingalang ka pastat ka jome ka nyablei tu ai ba kane kan kran hangilang up i baru ka trai bangin pen belin nyala de king ablei bangin long ki baru blei bangin bur ke ablei ki jikai ki bakhut ka jome to nang nyalam to nang ai bor yang ko pa kar bangin im ngedang shong ngedang sa anis la ju ko bertai to sngo ki jingroi ki shakri ki jome daba kini baru ngi pa ne ka teng jome u Jesu Kristus ni dwai